Ka tnat ka koit ka khiah mynta ka taïew ka la pynlong ïa ka jingtest paidbah ne ka random testing ha ki lai tylli ki C&RD block jong ka district Ri Bhoi, bad ka la shim nongmuna ïa palat 500 ngut ki briew ban test ïa ka jingpang COVID-19. Hynrei la shem ba baroh kine ki nongmuna ki pyni ba kim shym la don satia ïa u khñiang jingpang coronavirus. Kane ka jingtest naphang ïa ki paidbah ha ka district Ri Bhoi ka la sdang ha ka sngi nyngkong jong ka taïew bad la sdang ïa ka na ka Bhoirymbong C&RD block. Bad ha kane ka sngi ïa 173 ngut ki briew la test lyngba ka rapid antigen test. Hynrei kine baroh ki long negative. Ha ka sngi kaba bud pat, kata ha ka sngi ba ar, la pynlong ïa ka jingtest naphang ha Nongpoh, ha kaba 201 ngut ki briew ki la wan shakhmat ban leh ïa ka test, bad kumjuh ruh ha Umsning, ha kaba 167 ngut ki briew ki la wan ban leh ïa ka test, hynrei ha kine ki ar tylli ki jaka ruh la shem ba baroh ki test ki long negative. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, ka Deputy Commissioner ka district, i Kong R M Kurbah, i la pyntip ba kane ka jingtest ka dei kaba la pynlong da ka bor district ha ka jingïatreilang bad ka tnat ka koit ka khiah, kaba long ruh katkum ka jingbthah jong ka sorkar jylla ban pynlong ïa ka jingtest paidbah, khamtam ha ki jaka ba ju pynlong ïew. I la ïathuh ba ka jingtest bad jingshim nongmuna naduh ka sngi ba sdang haduh ka sngi balang ka la kot palat 500 ha kine ki lai tylli ki block ka district, bad kane ka jingtest kan nang ïai bteng ruh sa sha kiwei kiwei ki shnong kiba don ha ka district. Te shibun bah ki nongshong dukan khamtam bad kumjuh ruh ki nongshong shnong jong kane ka shnong kiba la wan ha kane ka random test kaba shisngi. Kane ka long kaei kaei kaba donkam haduh katta katta, khamtam hangne hapoh Nongpoh jong ngi, ka dei ka jaka kaba ki nongleit nongwan ki ïaid ha kane ka nongbah ka jong ngi. Te donkam hi kum kine ki jingtest kaba lah ban ïada khamtam eh ha kane ka jingpang kaba mynta ba mih ka khlam COVID-19. Te nga ngeit skhem ba ha kane ka, na ka liang ka dorbar shnong ngi pynpaw ka sa shisien ka jingsngewnguh bad ka jingai khublei khamtam eh ïa u Doktor Mauri uba dei u DHMO jong kane ka district, ryngkat u Doktor T N Sangma, ryngkat bad ki staff, ryngkat ki volunteer jong ka shnong nangne napoh Nongpoh, kumjuh na Mawroh, kiba la ïadon lang ban shim bynta, ryngkat bad ki rangbah dong, ki member jong ka shnong kiba la shim ban ïarap lem ban monitor ïa kane ka kam ha kaba ngi la lah pyndep mynta ka sngi.